Khubor ka Batesi TV. Lawan da shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kaju ong ka ktin baka jingduk kamla ban khanglat ya u lani ka breu ban long ki bastan bad dashisha ki ladon shi bon ngot ki bakum kita ki breu ki bala yat lingba ki lenti ki ba khoru khoram bad ki bala dep ban yat lingba ki ba bon ki jinge ha ka jing im jongki ha ka por ba ki dang don ha pedeng ki jing puli hanrei menta namar ka jingnya sha bad ka jing tre shitom jongki ki la yo ban khat yo uso ubat hiang mentangin wan lam shapi ya ka wei ka khubor ka bangin peni ya ki bakum kita ki breu ki badang don menta ha pedeng ka jingya lenti ya kita ki khoru khoram ha ka jing im jongki bad menta ki dang shudap ban kam ya wei u maujam u barit bad kintang hapat ban ya ki babun teli ki mau kindon ban poi sya ka thong ka baki thmu Dangshan ke embos kelapan menai ke result jam kelas 10 bat ke kelas 12. Bat hakani ke result ngiyo i bagi babun nak kena ki bawan haki ki kerdan ki bakam akmat ki dai kena ki bawan nak ki long ying ki baduk. Ren nalor ki bakum kita ki kena ru ki don skiwe pat ki kena ki bala ban le bha hakani ke exam ke bladep kam tam ha ke matric. Tong nya pe ki bakum kino kita ki kena kita ki khna ki bangin lech ban ye kendo menta ki dei ki khon sweat ki ba shong basa ha ka wei ka jakari khon sweat ka badon ha ka wei ka shnong ha ki thai nong kendong ban lech shakani ka shnong ha ban yat ling ba ki surok ki ba khoru khoram bad don ki benta jong ka surok ki bala kelalong kum ki pungti ahor kani kadai ka lenti ka ban lech ka shnong kharang ka bahap hapo ka mau kan reu constituency ka shimpor kumba ar kenta shiteng na Shillong ban poi shakani ka shnong Hakharang nilalet shakaway ni ki jakari khonswet ya kabala tip kum ka Annie Margaret Barrs Children's Home hangni nilayo lat banya kendo ya ki saungut ki khonswet ki bala pas bha hagani ka examen matric kabadang shudap shen laingun naki ki dei ki khna kan thei bat uwei pan ushinrang kini ki saungut ki dei ki bala tip kerteng kum ka phiba risha marbo ka balari shisha akshiar ka devina mukhim bad upentingan lingdo kini kila sa hakani ka jakari khonswet nado bakidang don hakarta ka badang red bha ka badon na pedeng jongki kidang don sausnem karta bad don pad ki badang sansnem karta hakapor baki wan hangni
cengah kedai Piban Risha Merbok ngalit school ha Anima Kredbar Higher Secondary School kadon ha kenehi ke Shnong Karang bat ngadang sudah pas ya ke kelas 10 cengah bat ngayok ha ke first division bat ngayok prap kendai percentage kakateng cengah kadai Balari Shishakshar ngalit school hang teh ha Anima Kredbar Higher Secondary School Karang kadon hang ne ha Shnong ngadang syuyok ya ka result metrik cengaman hakane ngayok first division ngayok ya ka percentage inyo pau point rew kekerteng cenga de Binamu Kim bat ngalit school hang teh Animal Kredbar Higher Secondary School Karang bat ngadang spas ke metrik cenga bat ngawan ka first division bat ke percentage bang yo andain rupulai Keteng jonga kadai pentingan lang nundok le skor TH Animal Kredbar Secondary School Karang sedang berwansa sini haus nam archer sipau ban ngadang su pendep ya ka SSLC mana kani ngayo ya ka first division ban ngayo ribu sau point ribu percentage te ngayo distinction lagi artli ke subject ta kadai ka health mat ka kasih Hakapor baki penkrek ya ka eksamen matrik. Kini ki kena kila do jingkermen. Lakindang la ne em ban pas bha. Bat kadau kadai bakim don mobile phone ban le ya ka online class. Bat ki yo la tang kumbakato ka ne por ban ya pet lang tang na ka wei ka mobile jong I wei ni ki nong pet yaki hagani ka jakasa jongki. Baro sangut kila penpau ya ka thong ka baki bu ha ka jingim jongki nang ne shakman. Tongin ya pet menta ya ka jingya kren bat kini ki sangut ki khun swet. Nasdang wan bensa jenis karang de haus nem arcar kendai. Ban akata kepor ngadang don tang saus nem kerta. Bat haba karukom cong cimpenjak cong kene kayeng kalong kadon karukom baper namar ba ngidon da ka rutin ala ka cong rutin adu dang step adu mendal mit kumtu ngibut ya ka rutin ka bala ai nang ne nayeng ina do usnem arcar kendai hakapor bang sedang wan hang ne ngadon saus nem tam kumtu te ngadang syong kelas kici namar shishnong ro ngam yo hera ban school Nang sedang menwansa hakini kayeng de haus nem arhaca shipel bat hakata kapor ngadon tang kumbasan snem kerta bat ngasedang benlet ya ke kelas keci bat naduk bangawan sa hakini kayeng ngahab benbut ngedon la ka rutin man kesengi ngihab ban pendap da ka rutin naduk bangi sedang khithia haduk bandamit ngihab ban yat da ka rutin namar adang imyat ya ka rutin met kalong ka bacencar ngi bangin penbet ya kapor dia kumta masen ke ngi duai step nang tangi le exercise bat de hadin bangladap le exercise ngi di sya bat ngi yo akin ban le iki kamram la chong ngi yo ban krek iki kot chungi bat ngi penlut por kumba ar kenta le kenta men step bat ha kapor chen met hadin bangi la one school ngi la di sya ngi penlut por biang ar kenta le kenta bat hadin kata onda la met ngi sedang ken ban le iki homework le iki assignment kumta terter man kasngi hang nengi don bi hidaka daka rutin bangi haban pendap shwa te habangi khithya kumto ngi haban le fiki exercise kumto babun chat tengi sayop ya kasha bangin sa pendap kenya ki kamram chungi ban krakot te man kasngi kumta hingi pendap bi ka rutin chungi te man kasngi ngi krakot men step dan bangi krakot like kenta ar kenta janmet kumtur kadan lang hilai sau kenta bat pula kot kalong ba per step pi pula ar kenta don kepor pula like kenta ro namar banda shim na du ba menshwa kalong ba men janmet kin kumtur dang ila wan na school pula like kenta hi da chan da permit kumtur don bangi pelut ka por ban penlek ya ka bok ka bapa na school pula kat long don ka por ba namar kat bampan namar ba la don ni covid namar ni sedang yo ke online kelas ru kadai hadu bni bahnyau sedang bna bahnyau ngi yo ke online kelas bat ngi sedang benlek school de bna bishpau te
ni pelut ngapor pula kot dan bandru kentah nyok kentah ai man kesngi nak keleng cenga haswa pangantho ikini kemitrik kumbang ngilatip ban ngilayo iba deha uni hi usnem bakal lockdown lu kasdang nak keleng cenga ngamnang reban krekot haun usnem namar ngadap da kecing seir bat kecing teng halade khamtam hak tu kisnem ki basdang ga lockdown hak tu ki benai basdang ga lockdown kata deha benai balai kuntu ngamnang hira ban krekot henre ngasubun tang kecing mucing perkat kumno bangan ngan pas ngas perkat be kumno bangan pas henre dapat hadin ubenai be ha ubenai benyo bangi sedang benyo ikini ya kini ke online bat wa ladang sedang benyo ikini ke online henre kalong pat ke pacincar yang namar kam de relang baka video direct henre ngihapan le lang baka WhatsApp de kino hikai ro kim parla arban pendap ya ke kurs bat khamtam ya ke mat selilai namar hang ni bangi duna ke network ban sen ya ke video ro kalong ke basosat dingi bangin load ya ke ke video bat ngim yo hiro ya kecing batai ngi haban bot tang ya ki video bala sen de isar de ha benai ba shipau ken bangi sedang ban yo ban lek che school bat kata ro ngim yo ar ban lek man kesngi henre ngi yo ban lek tang arsen na lai sen hak shita yo te kacing penlut par chunga man hakane banga tho matrik te ngasudu nang hi man hakane nama ba lockdown kum to te ngar ngam poi perkhat ira bangan pas kumne te hakapor ba lockdown kum to ka online ngi pat yo ra to ar banai lai banai teng la shu sakut bi kum to te ngar ngam khat chi ira ken to kapor te dala dab adala poi putu banai ba nyo ngayo sngo kin ba kelas dang no ka online class na school te ngir hang to ngilas dang me shong class ngilas dang mo to assignment kum to ai te anda dab hu to banai bi shipo pan ngilai sedang ban yo lech school tang shi arkenta le kenta kum to tang ngi lech khamtam ya kamat hakapor balade bune balai kila ong kum to ban to exam te ngalas dang hi ban krakot na ang to ngalak kham penlut par hi ban krakot te ngamut hirkin ban hakapor bang to exam ngalas nga susam ching app hailade khamtam hakamat te hakapor bang adep to exam ru ngamdur hira bangan yo ya ka first division namar ba ngar ngam de hira khna kum ta ka bapro than ka ka chingmut ching perkhat lang de tang na ka ching tresitom chonga hi ka bangala ban yo first division hadu menta te nakaleng chonga rang komen hi ba ngala pas ka ka ching sngo ko chonga hi kalong ba ngam mudur bangan yo ka first division namar man ha usnem baladap ngam patju kampoi kemat mong patju yo first division nga kam namar pen ong kam telat hi ka cing ka cabing chonga ka kam duna ban ha cing ngam pat mudur bangan yo ya ka first division re bangala tip te ngandap hida ka cing kemen namar ngamut bet ba nga longdon bet nga du cing kermen namar ba ka sayan ro kamat sun namar ba ngapor bang thoi ka sayan ro ngadon pedang ka cing stom sngite ngam la ba ngamut bang la afir ka sayan re cingker khu chong blai te poi hi ka thong mut let ha ka arts dang mut tang bang ka chung pule hang ni school anima krat bar high secondary school da long ka bala te kat nam nakwa ben long ka hostess tina keleng cengaya kamat ilai ngaladu cingkermen bakum no ngila ban pendap ya ka kos henre day pat hau penai benengkong ba ar ba isar cengiru ila sedang menshim ya cingkit kle bat ngila kam penlut pun kenta ha kamat ban lech school bat ngaru ngala sedang ban praktis bha ya kamat day hau penai ba ar balai kum tu bangila sedang bendap ya ka kos cengi te habang atho ikini ke exam dang sedang do ngadap da kecing seir halade ngadap da kecing seir ba kumno ken ngan la ban pen pas kumno ken ngan tho ikini ke exam ngahab ban pendap ikini henre day pat da kecing penyat chung blai ken ba ngasedang ban suthu ken ba habang atho ikini exam ngade ban tre shisha na do ka bormet bormen sem chunga ba ndang adep tho ikini ke exam mentate ngalayo ikrisot bat ngayo haka first division te habang ngayo kumta menta ngalarai ban lej haka science stream ngalej haka science stream bat kade ha BSF umpling bat nakeleng cenga kecing temu hi kecengan duk mensyuati kalong bet ban long doktor henre menta pat ngam da kwa than re ban long doktor
mentapat ngakuak banlej hakaliang agriculture kin undang lapas kenika science stream long ka officer jong ka agriculture kin tang ba katar ka syong hak cing penjat jong blai mangin saya pet pat ngalaan em balai hak agriculture lena ngala pat ru ban change pat chakawai kin ladang am yo aya kata ka bang akwa men hakane bang layo ya ka research dang sedang tinggal arai banlej ka arts te ngalarai banlej ka arts ngancet da ka social bat ka ciyo tang ba nakalang pat jong kini kinang pet yanga long kia hap na pat yanga long bangan lej pulen ada ka politeknik long ngam lej chote ya ka 11 12 te nga nakalang chonga ngala shim ya kata karai bangan lej politeknik sna te mentang banga da sudah pendap ikne kelas 10 cingsang kwa ban long kum arsitek ban ngala persang ban patep da ka politeknik tambah ngampat tip ra ngala ban yo ne ngam yo te naduk bahas sedang galok daw den ngatu ngala bena ba kandon ke online kelas misu aten baik daga online kelas te kalong ke bakam cencar ban sengutu nama ngidang pendon kam daga WhatsApp ngidang suya teks daga WhatsApp Henry ngapersyang pat hiban elek kat bala menteri stom ban but ya kicing tho ki bakino hikai set ayanga ban ngapersyang ban pule ikikon te kepor online kelas ngi yalek lang ban ki kena kentei stai ngi online tang da kacu ke mobile jong ki ker tikar jongi ban krek te ngas ngobang ngayo hi kalan tang persang hiru ban pendon kami kata kalan tang ba kabae kalong ba kino hikai ki ondala kam dir kapor kila sedang ban be ikikus kumtu te kila kam sim keloi gini ka kelas kimla suban batai bha te kata gini cing tambah wala kataru ngai persang pat hiban pulela de ban pensutu dala de ngila yoru banyak keren bat kinong pet ya gini ki kena ha ka bakili ya thu hangi kumno ka jingem jongki ka tulun man kasngi ha gani ka children's home ikong pernai sakyat karbi thai ibadai health worker ha gani ka ying ila ya thu hangi khandiat ki khana shapang kani ka jakari khonswet bat kumno ki panya hangni tonginya ngap menta ya ka jingkren na ikong pernai sakyat karbi thai kani ka anima grad bar children's village kharang balasang ye kani ka yeng ha usnam arjar khandai ha ka arfu pratarik benai baar te ye kani ka yeng kadai hi ka chingthmu jong ka project ngila banong jong ka Unitarian Union North East India ba ka kwa ban penurlong ye ka chingpho sniu jong iwe I mem ibanari bilan iblawan shong chanie ban prat ching shai chanie ban ai gi jingnang ching start chanie nadu ki por jong ka por ba le independence jong kri India mchwa te ita imam haba iwan shong chanie kamot iwan ban seng school nang ta iwan ru ban sengi ki kenca cakari kun swat ki orphanage ki mangi ong ktien nongwei kamot iwan sengi ki niki orphanage ban ri ye ki niki khna ki baduk basuk ki bom don kmi don kpa badwat ki badon kemiru ki bomla pat ban kershan ban yo kata kecing nang cing stan ha kani ka cing seng cung ini imam ye kani ka kenca yeng ke bari bakudub ye kita ki badub basuk boro kemut iseng I penbit penbiang ye ki nadong hadong nadu ikabam kadi ka cakasa nang tai ai ki cing nang cing stat bat kumcu ru I hikai ye ki ya kini ki benta bapher jong ka cing im ken kum ha ka bai ki khna ki haban nang ye ka chingrap chingrang nang ta ha ka rijing ri ha ka shat ka tiu bat kum ta ter te ngiru ye kani ka project long andala bun snam kani ka balangin terian ka yoi ba ka don kam ban penurlong biang ye kata ka chingpho sniu jong tai mem te kala de haus nam arjar khandai ba kala penlong ye kani ka project bat kilala ban tai ye kani ka yeng lengba ka ching sbun mensim kacing ya no sebun mensim jonggi babun ba ki parlok nadu ki parlok ki bana shatai shiliang duriau bat kumcu ru ki parado prasnam jongi hangni te
Dai leng ba kata kacing sebun mensim jongki kani ka yeng kelawan urlong bat dai ru ha katahi kesnam ha ujar arjar khandai kala ngilai snai kani ka yeng ban ngilai la ru ban penrung kumba khat saungut ki khna ki bana ki chaka ba pher jong kani ka Meghalaya te ha kata kesnam ki dang don ki nong trei ki dang duna bha namar ka dai bet tang na ka jing no senyang jongki babun ki para mensim ki basbun te kemut ngidang la ban bu nong trei tang kumba laingut ai te arngut ki dai ki ngin ong be ki house mother ki ban pej kani ka yeng kasam bat iwe long kum i kenca i balak kham he i bawa shuan part time kum tu komot i pej ya ka jingkhen jing dia i ban byang ya ka bam ka di jong ki khna hang ni te hang ni baro dei ha kasnam dei ha u arjar khatsan kani ka yeng kala yo i jing ithu na ka sarkar bat kala yo ru kat tu kat niki geran na ka sarkar bat leng ba kata ka jing yo geran komot ngilala ban thung khambun kham shibun kita ki staff lane ki caretaker ki ban pej ban khmi e kini khna but hautahi usnam kumangalaong ba layo e kata ka funding na ka sarkar knet khansai komot ngiladon kita ki staff ba pher kita don kini ki superintendent iba imla ban don lang bat ngi menta namar ki don ki kam ki ba imla kiar ki be dei bat kani ka yeng hi nang ta i don ini i case worker i counselor kita ru ki don hi tambah ki lej menta bakadon kani ka admission kemudian kili buat admission i educator i accountant nang tamanga ngade ki health worker ki house mother arngun i don i helper i housekeeper nang ta i doctor i bade i part time i music teacher i bade i part time i don katangut ki staff ani te hakani ka cingya im jungi hakani ka yeng ka long bai ba ki ki bangi yo na kani ka yeng ki debit ling ba ka cing sebun mensiem jong ki babun ki para mensiem ki bala no senyang kumangalaong ki badai na siliang duriau khamtam bat kum juru kini ki ba ki para do para snam jungi hangni te ya kani ka yeng ka jing thmu ko bokong san ba ki sangi kani ka yeng kumangalaong ka dei ba ki wa ban pen urlong i kata ka jing pho sniu jong i ta ikong imam i ani Margaret Bar bat ha kani ka yeng ngile kat bala ban le ya ka ka ba i thmu kata ban ai ka jing nang jing start i ki khna ki ba duk besuk ki ba dei ki kun suan bat ha kujuk ka por ban penbyang ki ka bam ka di ka jing ko jing khia na dong hadong i pej lut ha kan ka yeng te ha kan ka yeng ko balong bangi shim men shwang i shim lut baro ka ba na kan ka jela Meghalaya bat ngi prefer shwan kong ya ki paraniam la jong dei ka dei ha ta ka snam ko bang ong ba yo funding ko ngi hab ban pej lut kala da hab ka jing pej jong ka sarkar ko ngi hab ban shim lut i ki nu ki khna ki ba dei na ka nu ru ka chanyam te kemut hang ni mentang ya download ki bana ki nyam ba pher ngi ngi sumare ki bat ka jing thmu hi ka long ban ai ka jing nang jing start bat ki babun hi khna hang ni ki dei ki khun sweat ki dei ki khun sweat ki ba om don nong pen nong khmi shu ya ki hayeng namar ba ki dok ki cencar bat la ki don ru shubu ko mi khasi tingi dang don hi ki bhayeng basam ki mi e ki pa e ki mena mesan ndai namar ka jing dok jing cencar kimla ban kersan school dan kimla ban ai kata ka jing im ka ba chanai ya ki kiwan bu ikini ki khun jong ti shani bat nda ki lapoi hang ne kini ki khun ki yo lut ken ye ka ka ba kum ki khna ki don kam na do ka jing nang jing start ka jing pa jing khya ka ba byang ka bangi ai hang ni ka bam ka di ka ba byang na dong hadong ni ai lun ban kum chu ru ka long bangi pet ru ya ka ru kom im jong ki mdai ba ni shu ai jing nang jing start ka la byang kumba mentangi long ki pet ikini ki khna ru ki balai pass ikini ki matric kemudian kat kum ka jing pej hi jong kani ka yeng kat kum ka jing ka ani jong sarkar ka long bangin ri pej ki hadu undala dap khat prasnam nadu sansnam hadu khat prasnam ndai dei ba mentapan ila yo pat sai ka way project lani ka program ka banging ong ka aftercare program ka bangin ri ki khna hadu arfu way snam kemut leng ba ka jing yo jong ni ya ka project na ka sarkar ngila ban ri ban pen he ban san ye kini hadu ka takarta ka ba arfu way snam ka bangila ban ong ba kilala sendon ru ban yang halaki jong ki chat ni penbyang ye ki na dong hadong ni ai ye ki jing nang jing start ni pha ye ki vocational training ba pher kemud mentaru ki don kini ki khna ki bala dep ye ka 12 na kan ka snong na kan ka school jong ni ka snong hi kemud ki la let ki jing pule ba pher ki don ki bala pendep ya ka jing pule ha ka fashion designing ki don ki bala pendep ye ka jing pule ha ka cosmetology bat kumtar ter ki don ru ki bale ya ka LLB ki bale ye kini ki kan ka ki ba pule ha tai ha po mau khasiang hata ha IIM
Te kidon kita ki kam bapher baki kena kang ni kila ngilala ban penmi ya ki kan ban penyang ba anda kila mi na ni ngila ban ong baki lala ban yang halaki chong ki kichan. Te kata hi kade ke ching thmu te komi ki ni mentaru ki bapas ya kan ka matring kemud ngiyale bet kat bala ngi pa ni ki ching yarap na ki briu bapher na ki paraman sim ki bala ban no senyang lem ban ai ki ching yarap na ka bentai chong ki bakin la bantai ya kata ka ching nang ka ching start chong ki na mar kumbang iten ka ching nang ching start hi kade ka wei ka im la ni ka ching thmu chong ka ni ka yeng but nda ki la yo kata ka ching nang ching start bapura ngin pha ka nya ki sya ki thaki kam ki baki kwa la ni ki thmu ki baki la ka but nda ki la mi na ni ka yeng ka mut ngin la ban ong baki ni ki de ki khna ki bla la ban yeng halo ki chong ki chat kim don kam shu ya ka ching kershan la ni ya ka ching yarap chong nu ru kata ka de ki ching thmu chong ka ni ka yeng te kini khna bapli ha ka ni ka yeng la ni ha ka ni shnong ni shem ching e adu kata namar ku mangitip ngidang dei sekini than nong kondong te ka dei ha ni usnam bla let no galawan ka ni ka khlam te ku mangil atip ngidon ni khna ki bele matrik ki bale ya ka 12 hendai ka ai ka belajar kalong ba kumba pitip hibana ngidang don ha padang ke jingduna ka ba shirkai hadu ta tingim la ban penbiang ki na dong hadong ka school ru kam la ban penbiang kumba dei ban biang kum ki ki school sor ngala ban ong ma ke ai ka belajar long ha ki ki banai ki bala sedang lockdown kum ki la batai ngila yo ki ching batai ba pher ba kum nungin pen shai ngin pen sungu thu ngin husiar ki ni khna ngin tik ke are ki kum ong ktien nong wei te ngila batai ki ba kim dei ban long panik kim dei ban tieng kim dei ban kiu ngila le ikta ki counseling la ni ki ching batai ba pher ki namar ngi yo i ba kum hakani ka yeng ya bun lada ngimla ban le kum ta mut kan dan ka ching kta ya ka ching mut ching perkhat chong ki te kum la ong ba kata ka online class na ka bantai chong ki ni ki khna class 10 chani kimla ban le online class lut ya baro ki le be tangi ki class 10 menchim snam class 10 and class 12 11 te kemut habala dan kata ka online class kemut ngidon kam kumangitip ngidon kami ki mobile ngidon kami ki jingdon kam pher te ke belajar hang ni kalong ba ngimyo kan kita ngimyo andai ka dei tang da ka jing yatre lang chungi ki para staff te ngila ban shu hakapol bangidon online class ngila shu ai da ka mobile chungi kan ka wei ka mobile ki apet ki khna ko malai ngut la ni saw ngut kata ka dei jing shem jing e nang tar kum bakil ai batai ki tu khna menne ba ki don da ka WhatsApp ndai kum bale ki don ki tu ki Zoom la ni ki Google Meet ka dei tang da ka WhatsApp ki no hi kai ki shusan ki voice notes la ni ki notes ha ka tu ka group chong ki ha WhatsApp ba ki khna ki haban copy ban sngap ki tu ki ching batai ba ki don ru kum bala ong ba ka shem jing e bhai sane na ma ka duna ru ka net uang tu kumut kalong ko ba e haduk ta ba ka shem jing e haduk ta ba wat mangiru ki nong pet nong khmi ngila sngodu jing kerman kan ngong tip ka ai ka ban cha tip kumunu kan long handai ka ai ka ba ngiyo i pat menta ka ba ngi so sorong ba kani ka yeng kala ban penmi ki khna ki ba trei shitom na la di bat kum chu ru ka dai ru ka ching trei shitom na ki no hikai na po school bat kum chu ru ka ching ya pet ya khmi lang chung i baro hang ne kan tingi sngo ngu shikat dai ru i ublei kham tam bo la ri lo sumar la ai ngi ching ko ching khia kham tam yi kini ki khun la ni ki men ki para chung i ki bangila ring la sumar ni ka yeng te ni da sngo comment shikat dai ba ka ni ka dei ka khubor ka ba sngo tenat du ha ka ni ka yeng ka chung i namar sha ka ni ka than chung i empat chu kham dan ki ba nong kum no ba kham pa se ki kerdan ki ba kham he kan kham tam ha ka liang chu matrik te mentana ka ni ka yeng ni la ban penmi i wei i khna iba layo hadu prap khundai percent but ilayo distinction ru chan barok subject lain no tang ka English kemut kata kadai ka khubor ka basngo tenat du but kani ka school ru ka ba kadai ka don chi dai hiba kani ka yeng kadai ka school ru ka layo ai kata ka nam ka burom kan lang ba ka ching pass bah jong kini khna na kani ka yeng namar kini kan khna barok ki le school ru kata ka school ni ka school ru ka layo ai ka nam ka burom but kani ka yeng ru ka layo ai ka nam ka burom te tangkum tahi te ngi kerman skam bangin nang la shushu banang penmi shibun kini ki riu ki klur ki ban shat phanai ki ban yalam ya kari bat kecai ben riu chungi na khmat na kani ka yeng chungi ban ngi duai ru ya ubulai bon don rengkat lembat ngi bat kum chu ru bat kini ki khun chungi baro ha kani ka yeng haga jaka ki kenthai ki don arpu arngut ki khna khat nyongot na ki dai ki badang red bat sangut ki bala kham he but yagini haban pet de iwei long kami iba shimnya ka benta ban long kum ka kami jong kini ki khna
Ini ilong kami idai ya ibalatip kerteng kum ikong unita klem. Bat ki kena ki basyong basa hang ni ki jukot e je i da i maideng. To mentang inya sngap ya ka jingkren jong i maideng. Te ngade iwe ba i kami ba pet ya kene ka home ka ba ngalawan trei hang ne la andrus nem e menta te ki kena hang ne kat kum ki ba pet ngena du bastang wan ki dan bet ya du si kum ta ar phau ngot haden gis ki dang wan su su ki baret te ki ter kum ta te ki dan hadu ar mot ki kan thei tanga ka kami ki ba dai pet sakat yang jong ki kan thei te aka kat kum ka jing ma ka kami ka dei ka jing kit ka ba khia he ki ban pet hina du na dong hadong ki khna na du ka khot ka som ka sai na ka jing khot jing wai te hang ne na du ka por ka wei ka bang hi kai bhai ki ban long ki ba biang por na du ki thia ha du ki por le school na ka por bam ni im hang ne da ki rutin ka bangi ai man ka sngi tengi ki kemeng mi de ban la ban pen hi kai ki kham tam ya ka por ka ba por bam por thia por duwai ka por duwai i sai le te ka wei ka ba nga kwa ban persngau hang ne ka por ba men suwa ngawan ki bubun ha ki pang ki stam ha ki khna hang ne te ka wei ka ba ngas ngok komen e ka ba nga ai burom yo ublei ba mentangi la yo ya ka exercise yo ka ba la lais ne mentang la yo wat yang nga hero ka ba te bat ka ba long ka da wai ba ka ba hadu kata te ki kena ru hang ne ngade duti manga ka ba de ban pet ya ka exercise yo ka khna man ka step ni tang su khi thia ni plan dap jing duai punto nang tangi le exercise man ka step yo ka exercise man ka step te nga i ba ki khna ki sat ki khlain ba tang ba bi yong khle tak teng e te ha ka ba ya de bat kata mot nga da ya ro si sha hi ba ka long kum ka pisa ma ka la kham sif da ka ba ngi le ya ki exercise nang ta ha ka ba de bat ka jing long kum ki khna te nga yo ka experience ke ba bun jaj ha ba ki don ma la da ar phau ngot ar phau jing long wat ha yang la jong na da saw ngot saw jing long ki khna na ka ta ka daw ki ya pher bha na i na ka wei sa i wei ki jing long ki dan ki por ki bangi ya kan do ki jing e ro tak tang ma ki dom ki phoi tak tang na da ki ngai snang ga wei ka ba ki kong snang is ko ternat ban ya song ya sa hang ne la long kum ga big family ka ba hadu ka ta tanga yo ka experience ro ka ba puble ban len khna ba la da ulong kum to ka jing long ngin le kum no kum ka kami ka ban kum no ban kro kum no ban hi kai biang ban tin kala ya ka jing long jong ki khna ki ba bon jat hang ne tak wat ha ka talen ru khina ru ki don ki ba kham ne ban don ru ka ha ba ka li school ru ki don ki ba kham luñ ka tangi lap ka jar ka talen ka ba la ai blei te hang ne ngi hi kai ki ka discipline la ne ngi san dor ya ki mo kum no ngi ai ka jing long na ke akor ka babaha ka bangi la ban san dor ki ha ba me ong ka jing sedang na la rempe ni sedang na la yeng ban onda ki la mi nang ne kin sa yo kata ka jing hikai ka ba pura ka ba onda ki la mi sa ki we pat ki jakasa jong ki ne ki snong ki thau jong ki kin la ban long ki ba best discipline ko mat su ong no na du na dong sa dong hadu ka na du ka jing khoj nan ha ka jing ko jing khia na ka akor ka jing long ba bha ki ktien ha ki kam sa e ba ki le ban ki lai ka ta ka wei ka ba kong san e ka bangi san dor kum ka kami hi ke ba ngi la sa hang na ar so kon ta bat ki ka bangi kwa bat ngi yo i ki wei kim da hadu ka ta nan mar ki wan ki le teng ngi ki kami ki ba sim khia ki ba don ki jing kit ka ba khia e ka ba na du dang step hadu la met te kita hai ki ba nga kwa ban thu kum nga kami nga sibun ki experience anda lawan train nga hang ne bat nga yo ka jing nang ru ya la de umdei tong kum ha snong nga jong ha ba nga wan hang ne nga dap da ka jing snong komen ru ka ba kraw ka ba kadang yo experience nga dang yo hi kai su no ki khna kadang kidang pen i ka jing long jong ki nga dang yo su kum no ban snang ban kraw ban hi kai su ban pen kala ya ka jing long ba ki dan ti kita hai ki e ki banga kum ka kami ki nong pet ka ban hap pet hina dong sa dong te kum kin ki khon ki khon ki ba ngam juk khen ba ka kami ka ba ki wan na ka wei ka kami ka ba ki kha ki pon ma ka la du ka kami trai hin re nga wan hang ne nga sim nga sngo bai ba nga kum ka kami trai hi ki jong ki ka ba ngam juk don na ka ta kam sin ka ba ban le janga ki ma nga sngo nga kodop nga ri kum ya ki khon la jong
ngam jugdon kata kamsin ka ba asap ka ban ong ngasneng ngakraw hai kaya ka ba bahatam nang ka banta ka jong kikat bala ba yai ta ngidon hiru dak tang ngi happen i ba ngin long ki ba ya sha ru ma ngim dei dapat i than ni kata ka jing long kam ka kami da ka ba ngi don ka tam sin jai jai ki khon ru ki la ban wan kham sa jan ma kim la ban ngau ngai than ni kita ki ba long ka ba kong san ru ka ba ngi wan hang ni